Janata Dal United, u Nitish Kumar, u la bam smai kum u Myntri Rangbah ka jylla Bihar ha ka sien kaba 10 kaba la long ha Gandhi Maidan, Patna. Ha ka jingïadon ryngkat lang u Myntri Rangbah duh ka ri u Narendra Modi bad ki nongïalam ba paw jong ka NDA, ki nongïalam ka BJP u Samrat Choudhary, u Vijay Kumar Sinha, u Mangal Pandey, u Nitin Nabin bad u Ram Kripal Yadav ruh ki la ïaid bam smai kum ki myntri. Une u nongïalam uba la 74 snem ka rta u la ïoh ban bat ïa ka kam synshar jong ka Bihar la jan 20 snem, ha kaba u la bat nyngkong eh ïa ka kam Myntri Rangbah ka jylla ha u bnai Naiwieng 2005. Ka NDA ka la ïoh biang ïa ka bor da ka jingjop ha ki 202 na ki 243 tylli ki shuki ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ha 2025. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ruh u la leit ban ïashim bynta ha ka program ban bam smai ki myntri jong ka sorkar NDA ha Bihar. ये आदरणीय हमारे प्रधानमंत्री जी और बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी और सभी अलायंस पार्टनर्स के काम की वजह से और जिस तरीके से उन्होंने पब्लिक को आगे रखकर काम किया, ये सभी उसी का नतीजा है। और इसलिए मैं इस समय सबसे पहले मैं बिहार की जनता को मैं धन्यवाद कहना चाहूँगा कि उन्होंने एनडीए के सभी दल जो है कोalition में, उन सब का विश्वास किया और एक बार फिर एनडीए सरकार को एक और बहुत भारी बहुमत से पार किया। और मुझे विश्वास है कि नीतीश कुमार जी और प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में बिहार और आगे बढ़ेगा।